Dang haki khendet singi ki bala len ka bala jankot sha ka shitayo menta ka waina ki ken hun seng balang na ribhoy ki lalet ban khenrai ki kot kisla kum ka trading license labor license nalor ki we pat ki kot kisla jong ki briu ki babella hakaway ka jing pentrei ya ka hydro project stage 3 ka ba hakashnong nong dingan ribhoy district ka badai ka way ne ki jaka permi boarding ha ka district kabaha katay ka jing nait khenra ki briu jong ka seng kilak takti bersyo na phang tangi ki barjela henre wadya ki para khasi ki batre ha katay ka jakaru kilasha takti bersya patan kaba hadu ki batre ha katay ka jaka nadu ki labor hadu ki engineer kilahap petkrat yalade kaba hadu ka jing pentre ya katay ka project kalahap ban pen sange no shisndon yaka ya kanela ya thu da kinong ya lam shnong jong ki arteli ki dorbar shnong ki baken thup ya ka dorbar shnong nong dingan balakren da uba dip pathau kum urang ba shnong bat ka dorbar shnong nong mahir balakren da uba ti thank you kum usekretari shnong ya kate ka jingkren kitay kinong ya lam shnong kilapen pau pat ba lengba kilat pathai khubor hakashi tarik ujeliu ar hajar ar phunriu Shushu habakren kila ongru. Kajingwan jong kane ka project kamday ba mentoy tangya ka shnong nong dingan ne ka nong mahir Henry ka day na kabanta ki kariboy district hi baro ka way kabala jumat ya kajing na kapor siya kapor habaya day bat kajing du light ka bakha kha bat ladala bat pendep tray ya katay ka hydro project plan kanerap shikat day banweng ya kajing jong ka jinglip lat ha ka district baro ka way kira pendrem ru ya ka tei ka jingle jong ki dukhot jong ka tei ka seng bhalang da ka baong ba ki don hok ban khenrai ki kot kisla jong ki batre ha ka tei ka chaka khamtam ya ki barjela henrei ka don pat da ka lenti ka rukom ka badei bat kila ru ban pentip lane wat jing tip na ka dor bashnong bat ka shnong ru ka kloy bat pensyai bat snok tilang khnang bakan nom yalam sha ka jing bakla kumba la jia menta ang idon hakan kapor ki arteli ki dorbar shnong adorbar shnong dong dengan bat kan dorbar shnong dong mahir nakalian ki arteli ki dorbar shnong ipen pau ka jing snow khia bat ipen pau ru ka jing snow si halor ki ki jing chia hapo jong ki de ki arteli ki dorbar shnong mangan syetu ipi bahak ki ki arteli ki dorbar shnong kadon ka cakapen mi boarding ka bagi khot ka state 3 mentakan ni project ka ya chat shat henry hagi ni kisngi hagi ni hindiat sngi kala don kajing jia ka bom snow tenat hakaba nakaliang to kasnong idap to kajing snow khia ba nama kajing don jong ki khenhon traimon snow bha ki ba wan san kasnong na banta wakin check ya ki kot kisla ka bi dei bat ki barjela ki buan trai chan chakane kasnong te kala don kajing jia ka bom snow tenat bat kala don ru kajing sange kan ka project hi in supai khendiat kaching sange jangan ke project kadai nomor ba kaching thut palat ngila ban ong ba kat kum chi thu chong ki nong tre hang ne ki bade ki jat ban riu khasi bat karo ki bala yo kam hakan ke project kalong palat ka sispa ngut nomor ba kaching sange menta ka yu kala kata ya ka yu pi kaching ton jangan ke project hang ne menta kam ka ya che shat kan kam dei kaching mentoi chong ki riu simet kan ke project kam dei ba ai ching mentoi ki riu simet hendak ai ching to ya baro ki pat nong jong snong ki badon hakan ka khamtam ha them ri bhoi bat khamtam ha ka chela me khlaya phi la da kan ne ka project kan sange kan sade ki jing du nong ba khrau ya khamtam ya ka ri bhoi bat khamtam ya ka jela ka jongi kan sadan ka jing ko du boarding ka shir khai la da ka don ka jing ko du boarding ka shir khai in sa jan mano in sa jar mangi pat ba khamtam jo ka them ri bhoi pi hapo ri bhoi ngidon hatu south league power house state 1 state 2 state 3 state 4 bat kiching pen boarding ka dena po ri bhoi henai e ka bachia ka long ba hapo ri bhoi ka boarding im juyo ka babian dan nakata ka daw nila ya kren ba ki he chom ka MCL ba da dep ka ka project kan sa ai kiching trekam ka babian na ka banta ka them ri bhoi tang ya ka shnong ba jongi ma phi na lip la ya po them ri bhoi don way ru uban ya khi
aduk kinung mi khamat aduk ki hele ka bangin hap ban tre borba ka de nakaliang tungi ki dorbar sno pi nakaliang tungi ka snong dung ikir pat dak bas snorit ba dak bas snokia ya ki kan hon seng halang ba pher jong ka ri go be ke jongi haba pi wan hapo put usam jong ka snong ba ka don kan ka project dak bas snorit ba dak jingker pat rit wan ya kan do shwa ikinong ilam snong bat ngiru ngitrei na kam daka bit ka biang to ka ri ka ba ka jongi banyada ya ka ting ka thep to ki bender ka ri ka ba ka jongi telalawan min nyalam min pun kino ki bom biang kot biang sla kita kira dei ban biang na kin hapan mi no na ka kam hi lada kat kum ka jing ya thu chung ki ni kat kum ka jing ujor jong ki paradok prasnam ka jongi kladon ro ka jing takti ya kini ki paradok prasnam jong ki batrei ha ka project ki ki bab ki non tribal ru ki babiang ko kot sila ru kala kila syak takti na kata kadaw ni ka dorbar sinong ka idon hang nengi soto kam ha bahabawan wan kendo ikinong ilam sinong kam don ching bangiru inlet na daban pet bunia na mabli yu hakapor baka ka project shua bakan sedang nakaliam chong ka MSL ka wan kendo ingi ka dorbar sinong bang kan wan ka project yang ngiru nakaliang ka dorbar sinong ngila kali kani ka project mano ban tre ka ay gicing bentoy lada kani ka project kawan ka officer ki engineers pa pero chong ka MSL kani ka project one tre da ki company ki banabar namar bele yu ki company ki try muluk chong ki 4 la ban tre kani ka kam dan nakata kadaw gi pediang bagi ong wan ta hasyo makin wan ru ina ong ya ka power department long baka snap te kam MSL le oba pinhap ban penbiang ni ki kot kisla nado ka police verification nado ki Aadhaar card nado ki labor license bat kum ta ter tena kaliang chong ka office ro kat bala kala le henry hakini kisi ke dia kum ne nang baka kam kania bek na marbeli yu kum banga ban biang sa sisin kini ki kena samla ki kena khasi jongi hi ka sarkar ka kam ba ngila ai kam ai cham ki kena samla jongi hi hang ne kim na ka jingwan jong ne company kala ai ki jing kerku ya ki nong song snong ki jongi nado ki driver kali nado ki dukan nado ki yeng nado ki tray pi ki nik na samla chung ki dang dai tang ki on skill ki wan hang ne ki yo chung ki kai na kane company menta kala da pong yang habo snong ba tara dek pen project ya ki ne ki brio in nyalam siki wei pat ki state na kum taban pentebet ha ban tray ya ka powerhouse no yu kena kasi ting patnang menta ki tray hang ne tang kum system kila nang ban fitter ki dek ki fitter ki welder bat kila pet ki kam ki mechanic ki electrician bat kum ta ter nakaliang chong kador basnong ki ba kaneka ladang kaneka project kanya ilong kumne bat kanya sange kumne to tip bah ka wei kesni ka jala chong ka samat ka cing boarding ka baduna namar beli yu ka state 1 state 2 state 3 state 4 ba dai no ka cing sensar chong ka asam menta kitiar kila remlut beli yu bang ni sa kerdu boarding beli yu pergi seong baka sorka kan hapan simram ni sakiu ki belai ina mar beli yu kasus ka pun mi lang ne kamlong shu dan nakaliang chong ka central government nakaliang chong ka state government kala sim ki lat inti no bangin penhano ya kan ka powerhouse ka badan hakan ka sinong rojongi pila da sange kan ka project ka cington chong ka dam dong mahir ko biki ong kala ai susu ka cingkar khu ngi kinong song sinong kacing kring susu ya kini ki tores ki bawan sana ka sinong bajongi henday lada ka ka thli kum tay uai tores uban wan kinong song sinong mentala do kinong kingling na do kidukan na do ki yu kila susa kum to dan nakaliang to ka sinong do ikepat ba i ai jingmut ya ka sorkar ba kadai ban le ya kan ye no nakaliang to ka sinong in dawa na ka sorkar bat haringkat bat kinong yalam seng halang snai ki an gi ban yada ya jing wanrung to ki bri ki banabat snai ki saka ki institute na kabantaban ai training haba ki kena khasi jongi ki kena ki paradok prasnam jongi ki niyo ka jing hikai kena ba ki tigi mender ki nom yo rung ban tre ki kam but penbha ya ka labor department penklan ya ka labor department kenang ba ki barcela ki nom yo wan shuwan rung da basuk beli yu ki seng halang ai ku beli ki seng halang ba na ka por ki cumi namar ki ton ru ki ne ki barcela ki bawan keni ya ka ne ka cakap kamai cakap kapok ke jongi hendai ki daw ki ba ibang nakalang to kasinong ai jimut ba penklan nya ketika inflation check kit ka badan hang teh pok berni maliu ketika bala penduduk ki populo adai ban weng no ban pencot no namar beliu kam idon jimut lagi ai jimut yo sokar penbhai kate
lalade pen bhai kate check bin pa bin thik pa thik ba ka khamtam ya ka yu ka labor department kan syom kan dapet bin ya yu khnang ba kiseng halang du ki ba train nak do yap do im nak taban yada ya kan ka ri ke jogi khamtam ki dorbar shnong ki ba chudon benta hagi khep ki ba action jo ka chat bin riu namar bli yu ki sin bala khlem ka dorbar shnong pamut ka chat bin riu ro kala khlem nak ta ka daw kum ka dak ka ching so yu ikwa ba nakaliam tong ka shnong ba in ai kai kakti kamon ketika dia ngek sorkar lang ba kan ko project ba nadu na siya hi kadai ban trekam no khnang kini kin dong shong shnong tini kin yo kam kicham khnang ba ka ching penmi boarding hakini kin banai ki banwan kanong ko ko ho ada pahu ka chaka penmi boarding mano ban yo nong mangi ki trai shnong yo nong mangi ka themri boy but kan sakan tiu ya ka yo ka kot ya revenue jong ka sarkar chela tang ni i ching pen sai khindiat khuble shibo Kumju na kaliang ki batrei bela hakatei ka jaka ki badei ki khasi kumju nadu ki basyong dukan ki lami syakmat pen pau ya ka jing persya halor ka tei ka jingja namar na kane ka jingja kaladu nong ya ki spangut ki khasi ki bayo bantrei hakatei ka jaka bat kumju ki basyong dukan bat kinongnya kali kamai Ja te kadai ba iwan ki hun seng bhalang mangitip di keseng ida ikiwan khang te kada khang ni tingi jenjar na makalia ka sinaw jingi katas niya ngi im jenjar ngim don belai besngi kini ki khna samla sinong jungi ki rang ba te meru bar khoi ma yo kan be jam talang ba wan di project ki yo ki belai si don ki lagi ki yo ai at pole ko jar ka chi banai te dong lam toy plus katam de kata ki badan ying don siap ki yo banai wai ki bam don ying ki la yo ban sna pe extend ki yo pen ha ying ki badan kali ki yo banai wai kali lai po sa po ya chi banai to no ki le em bapli ki banduk ki besuk ki bon kum ine iba lai ti iba bang di Islam bal sutya hostel di Islam dan harap dan bak badan project ka semua ya ka semua jung iba pli yo mbusak hon yo benci hostel ka tak bisa jing ai wai ki mo enta de ka jung mentoy ka bon na bentawan project ni bo sang dukan ha na bentawan ni project diberi kiya kiwan kamut ki badi jol ki badi rishon ma kiro ki mentoy ni di dukan cari mentoy le mak sosi pada kawai na kaliang jonga pada benta jonga bo sosi kalau kata badi yang nak pada jonga bikawan kata ki hadkan jonga kai ngam strat kayaknya ketoma yang dari pion syak kot wan syak selawan ngiru ngidar rangkate beti benlek ya kata ngiru di solong kami ni kloy bani rab bang belek yang babha mdei bay sya ino ro nimpa bani sya ino ro rengi hapai ya kloy kapar na banta kathem ri bohol jongi teh habis pisyak pat slasyak ubadan teh priang matrai amar kakam hene kidan di kam bagi la bantrai ki khasi trai hade ubom la khasi bangsi hap priang an mun tai dekha teh na banta kata kakot kesla utu be susah syak dukan jongan itu ubiang kakot kesla dei bom biang mah teh ni ha perkhat kin pe yus tho bakla bang pi syak ino dei mah ni ha perkhat namta kalau wengi ti di kilo kemi ni dan ki jang de jang ki khon ki bon ki khon ki jang imta bom biang kam biang jam hne po jela me gala jang ima bang se ki hablai kulai sabar hablai war kam sabar chak kha te lang ba kene ka khubar hadin kina bana usak put em us chumput de janjar mo na janjar mangi ki ba shene hampan ke buntit tangita besbon tangi ni ki krong ba noduka atu terik ni la badap di sulong sukendit ni peran utre iwan ki kunun sebelang tingdi bonan nang no iwan sio ontat di peran utre ni nang ta be sukendit suyu ba iwan ri ram tu dah din ba kata long di nang tre ni ro ni kam tala sistem tam la ne ni ka project betre ni ba iwan tre ni ke tala si tayu tam siapa sangat deh lo pesek ni nak rapat nak liang jang diberi sokar jang MCL bagi simkia bantu train nak hani tayo mutai pada kabanyong ini ro ni benai produk ni sakut munoban ayang ni tinggi train tak tayo tam tak susong kain tu siap itu ke kat balak hi dia pentukloi nak ini rakam dia bani suk ehun nak bani baik nak jang bentoy jang gi arsenal ngai bro oi ke
distrik distrik bagi jelahi situ don lang kasih ro don lang kasih iwe armi bahasa tanam tu di ilan tak lain